sngu ke jingi ya ki pat ba kham tam e bangi kwa ru ban pen pau hakmat ke jingdon ke jingpi ki pat ba ya ke jing sngu ke jingi oblei jibab ya ke jing doi ke jingi abala klingi ke but ke daw kabala penlengo bat penseongan Igi babun balang haba ka voice of the people party kala job hadu sangot kemele bat kala ya khun tenge igi babun di jaga jibab hi ka jingi kalong ka jing shene ka jingi hoblei ya sedang da ka bangi pai shu play kom ka party ngam kwa aba pin snuthu da ka wei pat kor kom snuthu kata gade ka jing snuthu kata gade ka khubor ka bangi kwa ban pen pa namar ka tagada hodani ka por ni snow bangi de ban aingo eu play Balai lam lintingi bangini kunduk biang kumni sesisien agani ke jaka kani kalong ka sni ka bangi shikwa bang ai khublei sngongo ya ki patba baro ki bang ai ka jingkershan yangi kum ka party nyai khublei sngongo ikinong trei ki bashirham ki balong ki dukhat jong ka party ke jing nyai ka jing sngongo ka ba kraw yakinong trei ki bajar jar nagabata jongi Nyai ke jing sngongo ka bakraw nam tagi shakri ki jong play ki bala dwai kleman thai naro bagi tip ngela seng ye gane ka party hadu panganda dap ye gane ka election ka galong ke jing sngongo ya ke jing ki hakleng gari ki patba ki la pai kmat ka jing job jungi sangot kala pinlingo ye gi babon bat don ki patba ki bam tip baga jing krishan ka baklang nyo ki la community What kita ki start kita kencing ya election kita fail ya kata prediction ke jongki kita bu baga voice of the people party kan job 0 to 1 katum ke prediction ngel job saw ngilar larem salit hapok melim bat ngiyok kubor menta hamlim kyong ngimpoi perkat tu pra on klain jatuh tu dadai tinggal adap aik sedon ke jingkershan ngela syukurshan ya ke seng kongres tan bangi kwa ban pendrem ya ke NPP ngim da mantan kata kadai ka kubor ke bangi smith mar kata kadau isno tu ya kata ke jingki hadin jong election Baradin jong election to ki pai babi jonga oh kala don ke jingkinwen hagari bro away nidang southly ki jingjob ki benta ki bangi ni job kum ka party ngakwa bani thu yepi hagani ka por nidang seng ye ka party election jinge ile kidu jinge banyo e registration nang tangi habi pun ki siga sarkar kabala khangi kinoi kai college bagimla bani don benta haga seng sign protei namar ki kwa ban khanglat yigi babun kinoi kai bakin ye so bani ka voice of the people party komashi snem duna arsni ngel yo ig registration ngel job ki siga sarkar ngiyo por tang komashi bnai tam ban pen kre ya ka election shi bnai tam haga jingya linti ga jingi ngel job hagi south li ki benta banga kwa ye pi wei bapin ken mau yakini ki ei ki banga kwa ban pen pau hagani ka por ka bamta ka baning kong ni job ya ka bor pisa kata gade ki jing job ka baning kong ni job ya ka bor pisa ki hes pa ki baile persha ingi ki la klam kata gade ka jing job ka baning kong but what ka seng ka bala job buntam ka ba synshar sansnem bat mynta ka bayola banyalambiang ka sarkar kamla klem de menjur ba upra ula penwit shisha yaki Ladai ba kami ka voice of the people party nganu tanong bagani ka sansnem ka pementa ka NPP kan synshar marway ya ka jela ka ji nrai donbok ublay ula say yangi kiriu dap shinrang kibani khun ya election klem ting ya ka bor pisa yala ban penso to yo patba bat menta ngila job bat bun kila pai kmat ba kyong ba ani ka jile menta pleng kanong bat ka VPP nang ni shikmat kaseng NPP kam ting yanoi nuru kiwe pat di seng sign protei nrei ka ting thot menta ya ka voice of the people party nang ni shikmat wala ni ban job buon rey ngala job ningkong aga jingile aga jingi bet ya ga bor pisa kabar ka jing job ko ji galong masinile election ka VPP meta kala dei ka state party kam dei show ka party ka bapinong bambang dei ko yo aga ji to kala dei ka state party shisinile
ngila yo ya ka jing itu kum ka state party but ka vote share ka jingi kala kiu hadu kata-kata ka jing job ka balai ka jingi kalang hagaru kam perkat leni kata ka narrative ka bangi jong ki kasi jingi habagile election kim jupek ya ka party ki pet yo brio ukasi ujiet nakatanaw ngayong hamighalya ka politics ka namar ba kalong personal centric kibriu kipet yo briu omya ka party kum kinoyalam ngila eleksyon pat ba banong kata kalong kababagara niang ubriu bat ka party kinong kum ki arliang jo kapisa kan hapan bhabra arliang kamlaban bhatang silyang namar kata dang yang ka don kamban pet ubriu kum jo ya ka party dai namar kata lalingo angan habala job ukertong jengi na po marketing lalingo angan habala job kertong jengi na po morai bagi lalingo bala yakun shibun ba ki constituency hanong kemai bala po mo plang tang upuling ejen rungim don ni yo ka jingchan palat sahajar sanajar tuna namar ba kata karukom pinshai jingi kala ai jing shai ki pai ba bagi pai ba menta kila pai shika party but menta ki mobun ki constituency ki pun ki mong bardan pabriu shini ki ong bardan ai pra yingi shini kata ngani ki jing job ka jongi ka balai hagani ka jingi linti ka jingi nila job ya kini kita ki jingi linti ka basau tunat kolong bagi pai ba ki mong ai briu yingi menta pabriu shini ki ong ai pra manlaga constituency kipan pra ka jingjop ka basau ka jingi kadai ka bangala kren hapo sorong kam nong baga voice of the people party kan seshimno ya kata ka jaga lani ka binta jong ki seng lulu ya kata ngilale menta ka voice of the people party kadai ka seng lulu ka bapaka ka banela ka bakipat ba jong gari menta ki pai kmat bat shania hagani ka kinti ka pamenta ngiladai ban yo ka sarkar seng lulu balai lam de keseng rilum hendrai plei ja ayu la shet kita kiwei keseng rilum ngila tu no ya ka sarkar banyalam hendrai ngila jit bandan ha kalyang persya kong ka party ngim jit bandan na ka bor nagalyang ko jingi ngila kuae ya ka sarkar banyalam de keseng rilum ngila bu igi kendon ko makhasan tli ha ka tu sngi ka bangi trwa ban ai ka jingkershan hendrai ngidang pinjin sur ya ka ta nongrim ka jingi banong kamlilai la da phimla ban pnyang ru tang banginum alat ya ke NPP bagan payang sigabor ngin ai ya kata ke outside support lani ke jingkershan ke banabar nrai wat ya kata tim sim la pensap ni mo ngile i ke e ke belaja o don kiseng ki bakam bagi ginong alam ki baklan nrai ndala kli di ginong to kubor ngile i ling ba kilat pathai kubor kilong no le amno la le show UDP na khamat tingi hak bot bet na din ngi nginum bot ya bangim dei ban bot ko ki pat ba ka voice of the people party kan yang haga nongrem kaba scam laraga don naga sarkar kan don naga nongrem laraga don shabar ka sarkar kan don halor ka nongrem kata gare ka khubor ka banga kwa bat kadon kindiat ka banga kwa ban kren haga ni ka por ka pamenta namar bangi da trang Hagarukam ka itnat bat kabandon ka jingkermen nam da gilongdin gimandin ke jungi ngida kwa ba mapi baro nang ni shakmat pin snotho bakum ginoyalam gi jungpi ngimdon da kawai pat ka jing perkhat kabangin pinmento eledi shimet nreka thong ga ji kolong kumno bangin poi sa ka thong ga bangi kwa bakata kalong bahakawai kasni House nam Arpu Pra, the voice of the people party, Kadeban Synshar Marway,